ngin sedang no kini ke Bible study kini ke por ke bangi nginya puli khadu ya kini ke benta ke bangi puli sifang ke jingduai kini ki nrefuat tli tayo beladam tementa ke sengi ngin nyepet keleng hang mot nyepet kelum ya ki mat ki bakham kong san ke bede ke jingduai banyak mingi bangin yai kan mau ya ke dor jong ke jingduai ha ke jing im jongi ki bangen tingi pedang sumbhai fi baro ki ba dan ha ni por hi mani berkum juru ya ki prabanget ki ba sngap ling ba YouTube channel jong ka balang tunginya duai ko kpa jingi ba beneng ni aingo me try ba me la play pat kalat sin kumni bangin yo ban betengi kani ke Bible study jong ka balang ha kani ke janmit ni aingo me nam ta jing don kat dam ke jomi bat ngi ki jeng ti jongi bat a try aingo me ro bangila yo ban puli sifang ke jing duai lemba gini ki tayo ki babon ki blalen bat menta ke singi kendrat ha bangin penkut ni kani ka series ke bede ba ke jing duai tu isnai kendrat ban kerkhu yang ni bangin yo ban pet kelum ye ki mat ki bakong san ke bede ba ke jing duai ki ba nongrim jong ka kedai hin ka ketien ke jong me try to yelam mingi hin ke por pen set boring ni pendap ingi de ka bor men sim jong me khnang bangin la ban sungtho ban sempang ye ka ketien jong me ke e ke ba me madan ban kran hangi sifang ke jing don kam jong ke jing duai ha ke jing im jongi kum ki banget try kini singi to snow ku pai kini ki jing pat to the map ki pop ki rengkang me semengi nabangi pa ni kini teng Jesus Christ. Amen. Tinginya pe kelum ya ki benta ki bakhami dei bat ki jing duai. Teningkong kamat ke beningkong ke bangkwa benginya pe kalong biang bat ong ke ke jing duai. Te kematho ke kitab Samuel sifang kahana kade ke nuksa ke bakhrau bha benginyo ya ke jingmut ke kata ke jing duai. Te kahana ke kemi jong Samuel u prophet jong blay u bala sekri u blay daga borba Israel menchua tho ke tu lenong ke kitab beningkong Samuel ke lenong ke beningkong ke dekat ke bakhandai te ngan puli khandia dikini ngan puli kat tu kan ni dekat adu ke dekat ke ba tangan puli terdu dekat ke bakhan nyu nadu dekat bakhandai kumta anda kila bam la di hasailo kahana kala ong hai kala yang tu eli ring do ula syong la ke jing syong hajan ki rishat ke jingkhang ke temple but kala kthang ke mensim jongka kala duai ru hau try kada yam kala smai da kular ru kada ong a try ki pa la da shisha men khmi ye ke jing jinjar ke sekri jomi but men kan mau yanga menam klet ru ya la ke sekri ndrei men da ai khon sinrang hala ke sekri te ngaru ngan ai ha try baro ki sing hey ngaru ngan IT ye u ha try baro ki singi gerta jung but keserti kan dei ke khli jung te kat ba ke yai duai khmat try u eli u lakmi ye ke sintur jongka te ka hana kala kran hala ke donut ndrei tangkir miang sintur jongka ki lakhi ye ke tien jong u te hai ye ke tien jongka te myo sngo namar ka tau eli ula tharai bakala buat u eli ula ongru haka sekat no panlong kebubuat tu da buno ya kata kawanjong pha te kahana kala yathu kala ongru ko kendrat ndrenga ke briu ke bajinjar ke mensim ya kawan lani ke kiat ngamsim ladi ndrei ngala theno ila ke mensim khmat utrai
wat nyu ka khun ubelil ya ka syakri hayla ka syakri naba na ka badap tam ka jing sitom junga bad ka jing pen bad ka jing pen bitarenga ngla kran baro sikata teu eliu le thu ulong ru to khie let ka basup ublei ki Israel un airu ya kata ka jing kerpat kabala kabafala kerpat yu te ngan puli dun to shwa te pi hagani ka jing duai jong ka hana ngi syam ya kitanrai jong ka jing duai la pet ni kitu kitu khon mentan ka jing duai ka dei ka batheno elo ka mansim hakmat utrai ketu ka ba kana ong tu ka weni kitu kitu khot mo kala teno ila ka mansim hakmat try ka tu khot ka ba khat we hey khat san te ka hana kala yetho kala ongru em ko kanran nrei nga ka briu ka bajinjar ka mansim ya ka wan la ni ka kyat ngamsim la di nrei nga la teno ila ka mansim hakmat try te habangi duai ka dei ka ni ka ba ublei usung ba ni da duai na do ka mansim te hani ong thena la ka mansim tumat mendan sho ka jing tengkai ta ka mansim baro ka hana kala duai te ka dei ru ka ba yakran ba ublei namar hangni bong ka theno ka mansim khmat utrai kamut na ka jing slei jong ka do no jong ka keren khmat jong ublei te ketu ketu khot ka ba ningkong ru bangi ka ba ngi i ketu ketu khot ngamut ka ba khamsua khot bsipho ong bat kala kthang ka mansim jung ka kala duai ru hau trai ka da yam te bat ketu ki jing kerpat juga ngi sempat bo kerpat bo bleun ai ka khun mar ba long ka briu ka belengki mo tapi angni ngi i ka de ka jing kran bat ublei ka ba mi na ka jing slei jong ka donot kam dei ka ba shuduai banong no tang si tang mansim mo teng teng ni ka kom ngi duai kala ban peni ka no sisa ni don ban duai khamat ublei te ka ni ka jing slei na ka jing dau jong ka jing mansim jong ka kami na kami na ka jing don kam ka ba khrau jong ka kum ka briu ka sa iben ha ki para briu na mar ba kam don khun kalong ka balingki te ka don ka jing sngo jenjar ka ta ka jing kendo jong ka te ka mansim jong ka pisa ka khuslai ka yai don pedeng ka ta ka jing linga ka don pedeng ka ta ka jing sudon kam tim dagla pui ka por baka kala sngo dei bandal let lot khmat ublei kala duai hadu bukan dai slay ka mansim te haki snam ki bahswaru ka julai kiu se ka temple ban duai tamba imat haki ta ki por kampat don kata ka jing ka ta ka mansim ka bahadu ka ta bukan da the khmat ublei tenrei hakani ka por te kala the ka mansim khmat ublei bat ka i ka bami na kata ka jing the jungka ka mansim la ka mansim khman ublei ya kata ka jing don kam ka jungka ka bami nang ta ka lom bahadin ka yo yu khun hoi ka jing yo jungka yu khun ka long lang ru bat ka jing kular pat jungka shu ublei pida pit tu ka khot ka ba khat wei ka ong tu tongan puli brok wei kala smai ka da kular ka da ong atrai ki pat la da shisha man khmi ye ka jingjin char ka shakri jome bat man kanmao yanga manam klat ru ya la ka shakri nrei man da icon sindrang hala ka shakri tenga ru ngan it ye u hau trai baro ki sngi karta jung bat ka serti kanam dei ka khli jung tikadon ka jing kular ka jongka bala da ublei u ai haka yu khon sindrang te ka kan IT ya u bo nong sakri jong blei bat ke jingmut jong ka ban IT ya new khun sinrang klombut barok kising jing im jong te kani ke de ke jing ya
kalong kejutang baka kong nada ublay ai karu kan lek kumta te don kapor bangi Jibril ru ngi kendu iki jing ki bakrau tengi kerpat na ublay nangi la kerpat but ngi don kata jing sngo hangi ke jing so siam ru bangin kular ho ublay ndangala ayo ia kata jing kerpat dengan syakri yemi ngan lek kumta ngan amta ngidon kam ban pendap ia kata jing kular jungi ho ublay ladangim pendap ia kata jing kular jungi ho ublay kamat ngila bandu biang ia kata ke bangila kerpat kala bandan kijing japat kiba bendu biang tegani kedai kijing duai ke bathe no ilagam sim ladangi syong bet sisen ong sapang kijing duai mo te hoi ke kiba bun ki ne long hoi kedai dong ke kijing duai kedai kijing kran bat ublay ke kijing duai kedai kijing kerpat no ublay bat kiwi benta te tekidon hani ya ki jingkran ki jong ki briu ki jong ublay ki ba ong sipang ki jing duai kedai ke jing mani yu ublay kabala kran so ublay bet haka keteng ki jong jisu long kani kalong nakaliang jong i kristan haka por jong ka hanate kimpat duai haka keteng ki jong jisu tenre mangi ki bala long kristan ni duai haka keteng ki jong jisu namar ublay updiang jing duai lengba ka keteng jong te pi ndai basu ong tang ya keteng jisu kamat lakum bakadai kenja mantra mo kumasu ong la ong te la long ndai jing thaune kalong bangi duai halor ka nongrem ke jing kular ublay lengba utra jisu kata kadai ka baduai haka keteng ke jong jisu te kamat tang kita hi ki belasane alut utra jisu ki bayo banduai daga basisha naga banta ki jinon kam jongki te don way pat ubriu jong ublay ubong kejing duai kejing duai kedai kejing ya kedai kejing duai jong kamen sim jong ubriu kabau ya keren dan ni kejing keren jong kamen sim jong ubriu bat ublay te kalong sisha nomor ngi keren kamen sim ngi bakahana kasukhi tang kasentur ndrei kay keren kaba dayo snguhi kadai kaba po jongka mla khamla banyo sngu ayu ka keren takadau ili tu rangba lingdo jong tu kapor usung thu baklau perkhat bakabuai mori i bakhi tangki remeng sentur te hoi ni habangi duai teng ni duai jam ni de keren khamta ma bangi duai patba habangi don lang bat kiwe pat ki parabriu kadon kam yang a yapi bangi ni duai taka basyai bat taka bayu sngo te teng habangi lakhot ingi ban duai patba ni hayeng mani la ni kano ka benta la dengi ngim duai syai kalen namar ki bayadon ha ka jingeseng ki kwa ban simbenta ha ka jing duai te haba ki yo ban simbenta ka mat ki yo sngo bhai ki ktien ki bangi duai bat kum tan ki ong amen ru ka don jingmat namar amen ka mat tu ai bakan long kum ta atrai ka mat baro ngi menjur la dangim ong makana da ka bajam ru ka mat bangi hoi atrai kum bala kerpat uteu parabnget la ni ka te ka parabnget ai bakan long kum ta ngi menjur tikidon pat ki balang ha ka baki briun dala dep duai la ong amen unong duai baro ki ong long amen ka bomat ngi menjur ye bani kerpat ka kerpat uteu unong duai tingin ye menjur kumno la dangi mi osngo kadang la beduai san sifo kentien ka bayo sngo bah bani ka beduai jing duai bon kentien bon sentence klam yo sngo ruem ta dan hi ki kham bangi de ki bri ki batlat sur don ki khap ka pi stem kom trikam tang la dangi long serious si sa sifang jing duai kan penlong yang ai phi bangin kang tengang yo kata ka jing hikai bleu hikai nga na ki por menchwa teng kham ngadang kham samla te nga long breu bole ranbe teng ngamnut hi ban doi jamru ten reu men sim jong bleu kan tu
ba ngade ban doi jam khamtam habe dan lang bat kiwe te kam dei tang ka jing doi ha ka jing sisa banga pulis dang ru nga dei ban pulis shai puli jai namar pulis tat ru mla kem ki pat ba te doi da ka ba shai khnang ba kin yo sngo ya ka ei ka ba ni kerpan te khnang ba kin la ba ni simbenta banong hoi kita badan kam bangin yu ti hoi ki we ru ki bon bha ki jingkran jong sakri jong blai ha ka jing duai ngi la ekran ki bala let ki por kita ki bible study ki bala dam ha ka jing duai ki bangi bo ha ka jing duai jongi ka bakong san hi dai bangi wan ban yero yu blai ban mani yu blai ta ka mo ningkong hi ni ai ka buram shu blai kabangiyo hi nagijing hikay utray jisu ya gijing duay utray bo ong haba fi duay to fin ong kumni ko kpa jungi ubahabneng long bakhuit ka keteng jumi kata kadai kabaning kong kamot bangi ai burom shwai ublay ngiro yu blay ngi penrit ilade po jong blay banang tangi sesdang pat ya kiwe ki benta digijing kerpat jungi ru kidham bandon kejing kerpat kebaya debat keman jong blai kebelang kelum kat kum kejing kuat jong blai kei kata utrai jesu ong bangin duai na kebenta kejing wan ke hima ke jong blai bangin duai baya keman jong blai le hang ni khndo kum bakalong ha beneng kata kadai keman kebayar ke jong blai bangi ngin duai ngin kerpat ndai ta mangin perkhat i jinun kam la jong te kesawan pat hadien kejing dan kam hoi ni duai na ka benta kejing bam ni duai na ka benta kejing map iki pom ni duai na ka benta kejing dana ka besniu ha kejing duai trai kita gi dei si benta bar ha ka bekut ru sesien pat ka dan pat ka ba penrit ya de po blai ka ba ai buram trai su ong ha ka bekut jong jing duai trai ong bangin duai kumno na ba jong me long ka bor mo ka bat keburam mo te kita kedai ki bangi ni haban kan mau ha jing duai ke jongi ke jing aingo kadan kam ke jing sungo yu blai ha jing duai jongi kumnong in sipan khamdan ke no ke por ban ong ngai ngo eme te hoi ki dan gi be panan kam digi kom kran thmai ke male ki phareng bong thank you tenre ki por ki bale min shwa ki hakabalang dakin parang yung we thank you we praise you mo te mangiru ngong ngi aingo eme te gangi don kam hi ban pen kam ro de ki kentien ki bakham dan buram habangi duai su blai te nang ta ki daw bangi duai kalong bangi don ki bangi kwa ban pan no blai mo nang ta ki don ka kala bandai bangi don kam ka bam ka jan kenap laban kam kano ke jing don kam ka don ke jing don kam tingi pan tu try jisu ai ki tu nongrim sifang ki daw balai bangi duai wong tepan ten split mo tu tiet sorry tu ngapaklan diat tu tepan ten sai tu tiet ten split tu wat te pin sesem kita kidai ki mong no ki mat kongsan na ka benta ka ke bangi duai kidon ki bangi duai ka de ke jing pan kadon pat ka por bangi duai ka de ke jing wat kadon ka por bangi duai ka de bangi tiet long tiet nam ta kono ke jing dawa ka bakhrau ba tu try to open ka tu ka jing hikai jung ha ka gospel Matthews mo nong ba new don gospel Lukas buong tepan tengam kan mau su ka dei tek de kon manga tho su ni te o dei ba kadai nong ba new ho teng ni pek gospel Matthews nong ba new to ka khot dengan diat marba teng akum Messi tu ini kan.
Gede ke dekat ke banyo hi. Mo tau suk kata mo ban kan mau te ke dekat nyo jo Matius. Te hang tu Kristu ikai wong tupan te on sa ai happy to wat te pin sa shem to tiet te on sa play happy na babaro ubo pan upedeng but ubo wat usyam but ubo tiet on play. Te tongin play shu te dekat lani ubreu ban api la da konjung un pan yu kpu ban ai do mau ha lani la da un pan da gadok ha un ai do besen ha namar kata la da phi ki balong bamman phi tip ye ga ban ai ki jing ai ba ha ki konjung phi ka ba kan no tambo kpa jung phi ba baneng un ai ki e ru ki ba ha ki ta ki ba pan na namar kata ya ki ek baro ki ba fiaman ba ki breu kin le hafi kumta to le ma phiru haki na ba kani ka long ka hukum bat kinang thu lupa to ka ba khong san di ti ki khot na do ka ba nyau hado ka ba khat we hang to bangi ya ka nong rim bu trai su kran chang ka badon na ka jing duai mo ti but tang ka tau ong ba mangi ki brio la depan manu nangi ki jingdan kam tam bapan ki khun na ki kimi pa ni tepan ai ga bahai ki tuang kan tam ublei ku aban ai ngi ya ga bahatam la ngi pan kat bukum gaman ga jung tu kani ka bu ong tu tiet teng ka thoro ya ga jing yai pan la ngimpat yo try sulang bagani hikai ngi bangim dei ban sange no banduai teng yo sngomo kidan ki parabunge ki ngala duai si duai yo jubab no blai la duai denrei kadan ka por bangi haban duai khambun bun sin i haban yai kerpan no blai kala ban simpor sitayo si banai dikis namru kan mau kidan long kemi ki baduai nam ta ki khun ba kila ya sakama no blai mo dang samla te hadin chipos nam ubleu jubab teng don ki bala khlat ro kim tip kai ga jubab jong blei kila dap khlat no den rei ki ba tip pat ba ki duai nam ta ukhon nani ka khon bala ya sakama ki thu ken ki ong ba kadai ka jing duai jong ki ai minat takamat ki ai tiet to bleu saple ga jing khang sakar khui ye kita ki khon jong ki te kala ban nong ki wei pat ki jing non kam ki jing em jungi la ban dan ki jing stom ki ba khro kamet ki jungi te la dangi ni duai sipor ngi so ba kat no num jem teng li wat no ki dawai ki ni wat jing rap no brio khamda duai hu blai kumnung in le spang ki dawai disin teng ni yo no tangkat takat bau brio la banai ni mio e kata ka bau blai ka ba kham khrau bau blai la banai te hoi teng ubleu la ban yalam mingi si nong penkhia si doktor banginyo e kata ka bangi pan te kata ka dei ka we ka nong rim te ublei pat ula ban si penkhia gum to khlam da wat ye ka jingrap jong ki breu mo to nang ta ki nalor kini ki nong rim ki bo try su ai te ka dan coming ru man kan mau ya ki we ru ba ke su bangi duai mo long hoi ngi le puli kum to ngi pet ba kalong kelum ke bangi duai ten rei kedan ro ke jing kentu ngi ba ngin duai ha kaman sim lani hau man sim ngomot takman nalor mangi duai da kaman sim kumbale kahana ngi dero ban duai da ka jing yarap ke jong man sim khoi ti apostle paul kentu haka siti sakinong Korin siti sa Judas ke siti sinong Ephesus kuntu o mangin duai ho man sim mo ke siti Judas kamde jong apostle Paul ke siti jong Judas hi ka khot ka bar pho namar ka dan tang ka wei ka lenong te shuai bitang ka khot kabar pho ka stiu Judas kadai
Swahi jong ke kitab jing pen pau. Shua ke jing sedang jong ke kitab jing pen pau. Judah hagani ke kotba kasi jungi hoi ke tho ke sitiu Judah ti don ki ba tho tu te ke nong ke ba ning kong hi ke don tang ko ke no te khot ba pho ndrei ma phi ko hab ye haba phi te ra di ha ke ta ke jinge ke ba khui tam jong phi da ke ba ye yai duai ho man sim ba khui to phinrino iladi ha ke jing i du blai da ke ba ab khmi her ye ke ta ke jing sneu just chris bo try jongi sha ke jing em bom chukut kata ke dei ke jing kan tu jong Judah udai we nagi besi para bat utrai Jesu mo udai ubah ka basdang ukhlem nget utrai Jesu ren dala yap bat mi pat utrai Jesu ulanget teli bat ulal kelalong unong yalam jong ke balang ha Jerusalem kumong no kum moderator la new chairman jong ke balang mo te Judah ulalong unong yalam jong ke balang ha Jerusalem te kani ke siti jong u ke de ke batang silen nong ke baleng kat ma berkat ki bo tho mu ke badan kam sna ko we po we ke dekat mo te hang ni ukuran tiang ha ke dekat ke bar pho tang se phang kumno bangin duai wong duai hau man sim mo te hoi apostol Paul ru ukan tu yangi bangin duai da fi pej pat ke kitab hai ke siti apostol Paul sa ki Ephesus agalanong ka ba rieu ka khot bakat phra ka dan turu ka jingkan tu banduai te hadian bola keren sepang ki atir ki jingkiang atir ka jong Kristen te wong tu da ka baduai halaga sngi da ka jing duai bat ka jing kerpat baro hau mensim takamut ni doi ban duai po ka jingalam ka jong mensim bakhoi namaru mensim bakhoi da uyalam o yengi ban duai kemut kai ka bangi duai ka dei kat ka manu blai thai fila yalap ne siti skinong Ephesus kulanong ban riu ka dekhot ka bakhat phra tikani gidei ki jingkan tu yang ai phi kumno bangin duai teng ni su duai na ka jing kwat la de ngi duai kham da tune in ni la de bat ublai kham da dan kata ka jing kerpat yu men sim bu nyalam mun hikai ngi ban duai te jing sha kalong ka ba habang ye duai ba shwa bangin duai hiru inong to yalam mingi to hikai ngi ban duai te habang ngi kerpat kumta kamat bangi ngi penpau ye ka jing long dependent jung i ho man sim khoi bangi don kam ye ka jing rap jung ba da bo ya long man sim khoi kai bangi duai kai dei ba kamanu blai ba da ba kai dei bat kamanu blai ujubab lut ka bangi pan te kata ngi syam ha ka jing em jong ki sendran bat ki apostol ha ki sngi ki ba sedang jong ka balang ba ba ki duai ho man sim tu blairu ai ki bakrau bakin ne ki nong sencharu kimla shu ban pensange ye ka jingelap jungki ki nong senchar ki sat bendi yones badu Petrus baki kwa ban pensengap jari ki ndale duai kimi nang ta ki yalap biang ti kimnot shu ban kemi ki namaru pai ba bat ulai i ki jingle fla ki jong blai leng baki sendran te ti ki ting kelama ki baya upai ba ulan thamau ki mo te kani ka dei ka jing don kam jong nga jong phi bangin duai
daga jingilam mensim ke ta ka de jingmut yung apostle Paul habu ong duai hu mensim na ni bu ong Juda mo dia fi pet ya ka city kinong Rome kan nong ka praru untuk apostle Paul ong sepang ka duai daga jingirap ka jong mensim khoi batain to bo de mensim khoi wirap ingi haga jing duai jongi nama nimla bantip lut dalade ke ga bangin duai ndre ha bangi duai daga jingirap mensim uhikai ingi ban wirap ingi ban kerpat yaki ki badai biang ke city jinong Rom nong bapra ke khot bar funrio city jinong Rom nong bapra ke khot bar funrio kumjo de mensim ru wirap lam yaki jing plot jongi namaria ke bangin duai kat ka bandai biang ngim tip shu ndre shisha tau mensim hiu kerpat na benta jongi ha ki jing ud her ki bom la ong ti kata ka dai ka benta jo mensim khoi ha ki jing duai jongi ta ka dau ka dan kamingi ban duai hau mensim la ni ban duai ha po jing lam ka jo mensim khoi mo te phi man em ye kata ha jing duai jo phi mo to nang tas ko ipat kalong ban duai da ka mensim ba da ka jing sampang ru ha ka siti jing nong korin ka baning kong ka nong ka bakhat sau ka dekhot ka bakhat sau du khan riu apostle Paul wa hang to bangin duai da ka mensim ba da ka jing sampang ru kini kidai ki kentien ki balong kebadan kam yang ai fi kum Kyrgyzstan namala danga duai klam ke jinglam mensim ke jing duai jonga kalong ke bablat kalong ke bomdan ke jing rahmaka mo denrei la danga duai do mensim rei ngaklam duai pat da ke jing sampang ke taru ke kulmar namar jing shau blei jongi do blei jong ke jing renti mo tu blei semua bahala da mangam pingi sudwai kata jing sit ramen sim klam ka jing sungthu ya ka bangi duai tu apostle Paul ha ban thok ta sinong korin namar ba bon kito ki bayo ki jing ai jong mensim ki sungu sit ram te ki sungu bagi duai sit ram na mensim kat ba ki duai pat kim sungthu teng ki duai de ki thlet ki ba de ki wei pat ki thlet te hang tu kentu te kamdei etang ke jing duai wat ke jing ruai ru mo pila yo em ketu sti koren ke baning kong kan nong ke ba khat sau ke khot ke ba khat sau khat san mo to te nang ta u te u mensim khu wirap ingi u mensim khu u yalam ingi nang ta ngiru ngi persiang ban duai be om tang da ke ta jinglong mensim ndre bengin duai ru da ke jing sampang te kidan ki benta ki bangi don kam ban perkhat ru sipang ke jing duai jungi hoi ni tip kum ke bangi de ban kerpat ni la suthui jinon kam jungi ndre ke bo blei ukwa ban i hangiru ke dei ke attitude jungi ke mensim ke donot ke bukum no ngilet dak mat jung blei pi ubriu teng kawan ke jing sarong ke donot teng kawan jing surit mo dan rei ublei kwa yangai phi ba habangi wan khmat ju ngin wan dak jing surit habo wat ye ki briu mo ki ba kham he kerdan ki ba khamalor ki nong sincero ngi let dak jing penret kan no tam ye ublei habangi ngi let khmat ju ublei bolong usim try jong ka beneng ba khando te ka kitab chronicle ka ba ar kelenong ka ba nyau ka khot ba khat sau kadai ka khot ka bangi bubun ki Kyrgyzstan ki kan mau ba khamtam ka por jong ka bible nga kan mau bangi bon sen ki nong police dang bat ki wei ki ai ong ni ka khot ka kitab chronicle ka ba ar kelenong ka ba nyau ka khot ba khat sau
Nak kan mau dan ki perabungit lagi bala. Kan mau lendat bahai kan ni dekat mo. Ka kitab kebaar ki chronicle kan nong banyo dekat bekat sau pinsiam ka page san new lai. Jong ke testament kebarim san new lai. Tu ko ong gumno. Lagi beliau jonga ya kiba lakhat ka kerteng jonga kin pendret iladi bat kin duai bat kin wat ika khmat jonga bat kin phaino na gilenti boman jongki kumta tengan sngo na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkhia ya kari jongki te kawai ni kendon ki bau blai ubo ya kadonot jungi ha bangi duai ba un yo sngo un sya skor jing duai jungi kedai ke jing penrit iladi kedai ke jing snorit khmat jong blai mo te ho yang ni ru ngi i bo blai ubo kawai ka kendon na pipet biang tu geju ke dekhon ndai tang ba penrit iladi kedai bangi dalet sya banda wat sya yu da kadonot ke besya uang ban wat no kiwat ya khmat junga Batkin pai no nakilenti bomanjungki. Tingilai keren ni kini. Balada kadang dan kalenti bobaman hapo jungi. Ladang idang im hakapop. Ngimla banyo ya kejing jubab na ublay. Ban sa skor sa skori. Mo. Tingi hapo igini bo jingkan mau igini iki. Te nang ta banduai ringkat bat kejing khana dekar bat kejing syarai kini kejing khana dekar kemut bangi da perkhat ni da pensiong nia kembo ong mena da kejing sempang te da ke basyarai ru nang ta kidan ki baduai hakawai kaman sim habay duai lang sibun bun sen kisenran ki duai bet da kawai kejing mut kila yakut bangi kadai kata ke bangi dan kam ke duai de koi ke jingmot non berduai damar persyak ne da kumwe mo te kadan kam menyekut da koi ke mensim bad habang nyekut ban kerpat no blai ke kata kadai ke badan bor bah kata pat kadai ke jing duai bangi duai lang kum ke kenhun ke jong blai kum ke balang mo te por bangi long kita kijing duai kerpang lani kijing mit sesajan mi duai te na kaliang nong yalam la bandai nong serai ban yalam ban ong tonginya duai nem takatan tengiru ngi long koi kijing mut ban duai na kabenta kita ki ba labu khmat jungi te kani gede kijing yakut ban duai nang ta kadan kamru kijing minat pasal pol kisi nong rom hakal nong bakhat ar ka thokot bakhat ar uang tu bangi de ban minat hagi jing duai siti nong rom kal nong bakhat ar ka thokot bakhat ar te kani kamon habangi ngi duai ngi yo ye ke jubab no blai kamut ba la biang kata ndai ngi nyai beteng ban nyai duai bangi nyai minat te ke jing duai kam dei ka kam ka batang sisne ndai ke dei ka kam ka baman ka sngi bangi hap ru ban trei daga jing minat te wong kumno tu ga siti nong rom nong bakhat ar ki bakmen ha jing kermen ki beyesha ha jing jinjar ki beyene minat ha jing duai hangni o pasal pol ukran sifang ka kamram ke belong praktikal jungi kristan long kal nong bakhat ar hibro ko wegen ten ini long tang win kita ki benta wong ki bakmen ha jing jinjar Histori ki bakaman ha jing kermen ki bayesha ha jing jar ki bayena minot ha jing duai kata gede ke duai pat na jing long kristan ke besisa mengingi beteng banduai ngi minot banduai ndai bangi smart tang banduai tang hayi mani lani banduai tang por bomja ndai ke jing temu kolom bangi nyai minot kemat jing duai ki bakham jiliu ha khamat jong blai ha jing kerpat jungi haki jing slok jungi pat te te bat kadan kam hi ngi pat bangin duai da kajinget jakob wong mla banyo na blai
ada pan kelam ke jingit mo ha ke siti bening ke siti Jacob ke nong ke ba san ke dekat bekat san ngamut ke nong ke bening kong ru ke dan nalor ke ben tongin pechwa de ke nong ke bening kong ke dekat besan nrila dau no ru napi uduna ke jing start tuan pan no blay ubai kelut je baro bat ubom keno ben te an ai kata hu nrei tuan pan da ke jinget klem da atatin ai ru em namaruta ubada sngo atatin ulongken kum ke jingat plung ke duriau ni ka bala be da ke air bat bala pensat kenting nomor wat ai bo tau brio unmut bo nyo diang ai ru no try ubrio basenrop sim ubom ne hakilen ti jong baro te kani ke jinget kemut bas kembet ha ke jinget ho blai ndei ban atatin te ubrio ba atatin ngi ine ki kenten ki long ki ba ha bo long ubrio uba senrop sim ulong brio ubom ne hakilen ti ulong brio basyak pensat kenting deki ai kum ke basyak pensat kenting ha jingat plung te ublai smutanat yengai phi bangin don ke jingat atin ha bangi duai lahang ni jing siau Jacob ukran sipang ke jing duai nam ta ke jing start tin rei kala ban kan thup jing duai nam ta ki week weru ke jing don kam ki jongi tin rei bad ubrio pat ubadan ke jinget adangi pet ha kalnong ke besan pat jong ke ju sitiu Jacob hi hang tu ngi i kumno ba ke jing duai jong ubrio pat ubadan ke jinget katrikam depet kedekhat ke bakhatsan kelnong ke besan jong sitiu Jacob kedekhat ke bakhatsan te kata ke jing duai ju ke jong ke jinget kan pen khia yo tau bopang baru try un penyeng yu baladau lale ye ki pop ye kita on map no yu kani kede ke jing duai nam ta ke jing pen khia yo brio bopang tu Jacob ni ong ke jing duai jong ke jinget ten jawab ye kata te kemut keno kalau benda ke jing start kumbu ong nong meningkong kalau benda ke jing pang kumbu ong ni mo te haka siti sikinong Hebrew unong tho u khamkren ni ke baklum sipang ke jinget ke bangi tip ha mengi baro kelenong ke bakhat wei ke dekhat bandriu kani tingi ngatrai ngi khami kan mau de hakani kelenong bala kren benia bahas sipang ke jinget dagi nuksa ru ke ke jinget bat ke nuksa jong ki breu jong blai ki badan ke jinget hakatu ko dekhat bandriu wong gumno nrei kham ke jinget omla ban pen sngo bhayu namar ke deyu tau bawan hanjanu blai ban nget baudan bat baulong ba ainong ya kita ki bawat yu tenang tu pat se thu sifang ke jinget jong ki breu jong blai na du u Abraham bat ki we te kata ke dei ke banga mpiru ngi de ban kan mau ha bangi duai bau bleu community bangi ngindan ke jinget te to te ban nang ta ban sipun kut no ka baklum nomor kapor kamsya tangan nyepet ke ipat bangi duai hoi ni tip sibun ki bangi duai dengan sujer ye kimo iwe de ni we ke bangi duai na ka benta ke jing wan no ke hima ke jong blai ketu ke bau try su hikai haka jing duai try mo nang ta ni duai bakan long kaman ke jong blai ha khndo ke taru jing duai try na ka benta ke jing bam ke bala ke sngi ke taru jing duai try na menta ke jing map ki pop jungi ke taru jing duai try ke jing bangin lat na ka bahap ke jing pensoi ke taru ke jing duai try hi bat ke jing sumar na ka basni taki pat ki lenti hei kiwi pat ki ngamat ki jing duai ki bangi duai ngi duai nam ta ki nong trei jong ka kam ke jong blai te khamtam ha ke jing yelap yu gospel Matthews nom bakhandai dekhot balai phufra nang ta ngi duai nam ta
hoi nam ta ki belap kamut kani riu Ephesus riu khandai ru gadon ni doi nam ta ki breu baro hi kat bangila ban doi na gamta ki bahieng masam nam ta ki mlang salang ta ki prabanget mo kani ngi syam haga sithi ke baning kong Timothy kalanong ka ba ar ka khot baning kong tangi doi nam ta ki reunget kerpang ni ka den ta ki reunget ketu bangi puli menak sithi sinong Ephesus kalanong ban riu khot bakhat pra tu try Jesu wikai ngiru ban doi wat nam ta ki nong syun jungiru Mattheus san sau te Apostle Paul kan tu yangi ban duai nam ta ki nong sinsyar bat ki bakrau batri ke sithi baning kong Timothy kan nong baar khot baar nang ta ni duai ru na gamta ban pendap ingi da jing tip ya kamon blai Kolosai iwe nyo iwe khandai ni duai ru bangila banyat kat kum kabadai biang yangi hau try Kolosai iwe sifo mo to ti ngam tip ngin yadon portion ementan le setong in sabteng no ko yus kelap ke por kam sa mo tongin su beteng ni bentai badang sa ki e ki bangi duai mo to imat ngam patlong ban padio ban penkut mentang sing sepenkut ko yeteo tu blayun kerku ye kejing ya puli jungi ka tin jung blay ni ka janmit tengin ya penwai no ye ni kejing penong jungi ka Bible study ni ka janmit ni duai ku pa jungi ba beneng nyaingo eme ba mela yalam mingi ka ni ka poru bangin ya puli ka tin ka bu jumi kam tam ka be dei ba kejing duai try kaba hoi ni pois ni ka benta bangi mut ban penkut no ye ni ka benta ka be ni police phang ka jing duai ban hoi trying im patla ban pendep ye ni ka conclusion menta ka sngi tunang penkre ingi ru try bangin yo ban pendep ye ni conclusion phang ka jing duai ha ni ka we pat ka tayo try kur khui we na pedeng jungi be yo ban ye simta kini ke jing puli ye khtin jume sifang ke jing duai ker khu bangin nang yo kamen sem ban duai bangin da duai de sisha da dono da kamen sem baro kum long ka hana ban da ten lut book no ela kamen sem khamat jume but trying in duai ru da ke jing surit abangi wan khamat jume in duai ru da ke jing nget bas kham ba me yo sngo ban me jawab ye jing duai jungi in duai try da ke jing da ka batip ye ka manjame bat kerpat iki be de bat ka manjame om ye ki jing kwa jong ka do bat ki we ki ba memem sngu bhasatia ban ai de ye ka ta ka be de bat ka manjame ka balong ka ba bhan ka ban ta jungi banam ta ka hima ka jumi ya try to sngu ni ki jing kerpat jungi to the map try ki pop kring kang me shamingi to kur khuru try we na plan jungi beginang yo try ban pendap ye jing ifat thong jungi kat ba me medang pensa ingi ni slak ndo ban im kum ki sakri ki jome ki nongbot ki jong try Jesu hi ni pan ki ni teng ba don bor tam ki jong try Jesu amen dengan kerpa di ba no ba sung ba ban plat ini da ka jing khu bat noi semua yang lam
itu kita sangat lebih online juga, online service juga, YouTube channel kita ada, YouTube channel juga balang, kita like post itu, senai kita menangkan putra yang bentah baru aja, baru musim jenah udah katanya, kalau ini banyak bah ini baru impan yang ini dah tentang Yesus, pada kebawaan orang juga ayah kepada kita Tuhan Yesus kecil impa ujung berapa ujung siapa ujung musuh nilai ini Yesus lambat ni hamne lambat kiranya kita setelah cuma bertai mentah baca di bawah cukup Amen.